don ka ten ka basnya tanat ba ka ba ongkum ni bakitu ki biru ki ba ong gi phi ba phimla ban le a ha ka jingim jong phi kim long ka basnyu Henry ka jingmut ka jing berkhat jong phi ka long ka basnyu namar ba ka ngit ya kata ka jingit ho jong ki khudble phi ki parlop e janga manga remingson bamon menta ka si ka jingit ho khana ka balangkot bar ka kit jimut e nak benta jong phi kane ka jingit ho khana ka dei phang wei khuna poshong ha class 9 ki kimi ki kpa ki bayi nga sam jong ni khuna bonsen ki dap ka jing khuslai namar bo ni khuna umlong bompit hakanu kanuru ka subject kumta baro kita ki bahayi nga sam jong ki dap ka jing khuslai ba uni khuna unle ayu enda ularang ba enda ula he ulasan Henry uni khuna udon ka we ka interest jong ka we ka jing sngaw tanan jong berkata kalong bandro ya ki jingro bat namar bo uni khuna u interest ba bandro kumta na ka por shapor ulet sha uta no hikai ba hikai ki bandro ban kaliu ya ka jingduna ya ka jimbakla hakata ka jingdro jong bat uni uno hikai ru habau yo I bo uni khuna u interest hakata ka subject bandro kumta uni uno hikai ru upun shlor uni khuna bandro bat om tang kata upet na po jong ke internet na po jong ke social media ba kumnu un improve ya kata ka jingla jong bandro Henry kumnu hau ta usnam ula pas ia kata ka kelas 9 bat ula syong ha kelas 10 bat kata ka jing singaw tanat jong bandro kanang kiu kat banang mi ke sing kipor bat ha ka we ka sing ula draw ya ka we ka painting bat ha ka jing yo I jong ba kata ka painting kalong ka ba bit shisha bat ula ong haladi ha ta ka por bakat ni ngala bandro bat ula rai ka ta ka por banganam ban I ya ka ne ka jing draw jonga hau noi kai Henry penban ngan bu ya ka ne ka jing draw jonga hapo jong ka notice board jong ka school bat hakli jong ka ta ka jing draw jong ula bu ya ka we ka jing tho bat ka ta ka jing tho ka ongkum ni lada filap ba ha ka don ka jing duna ka don ka jing bakla ha ka ne ka jing draw sum ha ban mak ya ka ta ka benta da ka ba cross lani road line ya ka ta ka benta par kumta ulej sha class jong hakata ka ju ka janmit anda lawai ka school ki khana bar khoj la mino na school jong ki utau khana ru la prakha ka ta por tungan pechwa ka ka jingduna ka baki biru ki lap haga to ka jingro jonga empat haga jing phala jongu enda ula poi hangta ha notice board ulap satangki dak ba cross satangki dak ba road line hagata ka jingro jongu hangne ka don jimakla hangtu hadon jimakla dap satangki jing bakla sudah utau khana ula skausi bakat ne ka jingbit jonga ne ka jingro jonga penban dan don ki biru ki balap ya ka jimbakla ya ka jingduna haga ne ka jingro jonga daga jing skausi ushim ya kata ka painting jungu bat open ika ha uta onoi ka jungu Henry uta onoi ka jungu pat uklem ong Henry ushu ong ya oni khna la shai ka sngiru draw biang ya ka ju ka painting bat sabu biang ya ka ha ka ju ka notice board Henry la shai ka sngi habab hibo ya ka ne dur hapo jong ka notice board wanam tho shu road line ne pom ya ka jaka ka bakla Henry to tho panban kumne ba lara filap ha ka jimbakla ha ka ne ka jingdro jonga ha ka ne ka painting jonga sngobha ban penbahaya ka bar sebu artat ya ki robar bat ya ki painting laga don kino ki balap ya ka jimbakla jong phi kim sa penbet ya kata ka jimbakla jong phi uta ukhna lale kumba ong uta nai ka jong bat ha ka janmit jong kata ka si ulit ban pet ya kata ka drawing ya kata ka painting ka ba ulabo hangta notice board Henry ka ka ba phala ulap ha kata ka porpat ba omdon shu ki ba penbet ya kata ka jimbakla jong utau khna ura byang ya kata ka painting bat open I byang ha noi ka jong utau no hikai ula jubab ya une khna kumni pi khon ni im ha ka ni perthai shibon ki bru kin kedau ya ka jimbakla jong phi kin thau ya ka jingduna jong phi Henry duna ki ban penbet ya kata ka jimbakla jong phi pen yo I ba ki bru kin kedau ya ka jimbakla jong phi kin thau ya ka jingduna jong phi kin ongi phi hangne ka jimbakla jong phi hangte ka jimbakla jong phi bat ki persyang ban pen pat ya phi Henry duna ki ba persyang ban penbet ya kata ka jimbakla ya kata ka jingduna jong phi na kata ka daw larangis ngomong ya kata ka jengkran ya kata ka jingong jong ki bru ya kata ka jingduna ya kata ka jimbakla jong dan leleru inam la ban kiu haga jingim jongi na kata ka daw shenia scam halade ngej ya kata ka jingla jong phi bat nang kiu haga jingim jong phi taka eka jing sneng ka banga kwaban ai phi langba jong ka ne ka jingi thokana ka balangkot ka longba haga jingim jongi bun singin lap ya ki biru ke ba kedau ya ki biru ke ba thau ya ki jimbakla ya ka jingduna haga jingim jongi ngin lap ya ki biru ke ba khanglat yangi larangi thmu ban le ya ka no kam haga jingim jongi don ki ban khanglat yangi kata ka jing khanglat jongki ya ka ka bangi le hateng kam dei baki it yangi
Henry ka day pemban namar baki show ningi namar baki bishni ya ka e ka bangile bat ngan ong ipil rangi ngap ya ka jingkran ya ka jing ong jongki ngin sakur sa ha ka jing em jangi bat ngim la shu ban kiu na kata daw ong pi baki to ki beru ka bak daw ki bat thau ya ka jing na jompi kim long ka bakla penban ka day ka jumur ka jing perkhat jongi hi day na kata daw na ka por sa ka por nga pendan kambha ya kini ki kintin rengkat bar ka jingkor khu jong trai kan rat na jong ka jingkar shan jong gi bahaya hasan jompi im ya kata ka jing im le ya kata ka kam ba phin long ka nuksa ka babha nak panta jong gi ngin second do pia ka bi pat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe